ngam tip sapang Sanjay Verma laong ukoben nen kasngi balai ukoben ulaong hakinong thok khubor ngam tip sapang Sanjay Verma ngalawan ban pen phi ya baro ki jaka kiba uraj ku swaha ujutrai om syam la kurup na kaneka jaka ngam tip sapang Sanjay ngakandet balatip ro mentakasngi baka kerteng jong Sanjay ro kawan ha kaneka benta haba keren bat ke ANI ha kasngi balai ukoben ulakam kano ka jingsisa kabadon ngalai sam la jan baro bat kilat pathai khubor ulaong bat wat hadin kataru lada kidang don jing artatin kila ban penlong ya ke jing token gilong kibala pen kre pura banwan sakmat na kabanta kata ke jing token ru kumjo ngadang le jungo hi delade ya ka ying jongki ban nga persang ban snguthu ya ka jinglong jingman ka jingja ba snguse ka bakrau klaja ka ying jongki kumta nga kwaru balada kidawai ka tes narko tede ban penlong thikna ya ka ukoben ula ban ram ngalate bagi pulit Meghalaya kilawan nen kasngi ngam tip ka banja haden lakhot yanga se selong ban ai jingkren re ompadon ka jing penthikna hadu menta ompadon ka jing bodin ka bakhlanyro ngalaong yaki balada don kano ka jingja bakerke kideban pentip yanga ngan siam ya kaling sun kabala banwan kham kloi susu ukoben ula pentip ya kitiar ki bakordor ki badon hakti ka sonam rkuwan si kato kane jingdeng kum ka pendan bat kato kane kiwepat kitiar ngathrai baklara batka kiwepat ki jingdeng kidon ha jing sumar jongi kala ban siam kuma 10,000 hadu 4,000 tengka ha kapisa omdon pan kala siam thikna artli ki mobile kawe ka papunon kam ha ko office bat kawe pat na ka banta ka jing punon kam simet jongka bat kam siam la siam ya kiwe pat kitiar ki bakordor ulaong hakaju kapor ka kanhun toket bakerpang jong ki pulit ka Meghalaya haka sngi baar kila penwan dor biang ya ka jaka balaja kane ka kamrunar kum si benta ban toket yaki ya ka te ka jaka peniap briu athau biang da ka kanhun jong ka SIT hasora haka jingadon lang ka sonam rkuwan si bat kiwe pat ki badon kti ban peniap yau rajar rkuwan si